Ka jing'ai bat ka jing'et ba ka jong U Blei U Jesus Christ shapi hagri gestab. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong Blei. Inya puli na ka shithi shaki Kolossai. Ka lenong ka ba ningkong. Ka khot ka ba arpuwei bat ka ba arpu ar. Ka ktien ka ba ong bat ya pi. Ki balalong mynno ru ki khun sohsyiem. Bat ki nongshun halaki jingmut. Haki basniew jong pi. Hynrei mynta ula pynïasuk no. Haka met ka do jong daga jingïap. Ya ka ban pynïeng ya pi ki bakhuid. Ki khlem pop. Bat ki khlem jingduna. Khmat jong I aingo ya U Blei. Ba ka ni ka ktien ka jong Blei ka penken mau yangi. Kumno ngilong Mynshwa, bat kumno ngilong mynta, hadien bangila nget, bat bangila pynïeng, yau Jesus Christ, kumno nong pynïeng, bat nongshun spa, ka sohsyiem jongi. Kaktien ka jong Blei ka penken mau yangi, ba Mynshwa, ngilong nongwei, bat ngilong nongshun jong U Blei, namar ngila penken ya ka hukum ka jong Yimshim na shashkor ya U Blei, ila shashkor ya soitan, briu la hap shagapop, barlale iki kam, kiba pinsngosi ya ka donut ka jong U Blei. Ila long ki nongshun ki jong Blei, wat la da omshim la tawingi haga baningkong, bangin long ki nongshun ki jong Blei. Hynrei namang ila shashkor, shaw nongshun, jong U Blei ubalong soitan. Ngiru ngila kelalong ki nongshun ki jong Blei. Ngidona ka hima jong ka jingdum. Hynrei hadien bangila pynïeng yau Jesus Christ. Lapun rea no ingi syaka hima jong ka jingshai. Lingba ka jingïap ka jong Jesus Christ halor jong ka dingpna. Ka Bible ka ong la pynïasuk yangi badu Blei. Kani ka jing pynïasuk kalong ka koridor hadu kata-kata. Namar ka penduk no ia ka jingelong nongshun. Bat U Blei minta udon ia kata ka jingedei. Bat ka jing sngobha ia ka jingim ka jong abat jong pi. Namar ba U Kris ula pynïasuk yangi badu Blei. Dena kata daw ngim dei syuk ban ken mau. Ia ka barim. Ngim dei syuk ban ken mau ia ki pop. Bat ki jinglong ki barim. Idon kam ban ken mau. Ba ki ki barim ki la let no. Hakmi ki baro ki la jalong ki bertemai. Lingba U Jesus Christ. Minta lingba U Jesus Christ. Ka Bible kong. Da ka jingïap ka jung. Om tang bala pynïasuk yangi. Daga snam ka jung Christ. Hynrei U Blei ula pynïeng ru yangi lingba U Jesus Christ ki bakhuid ki khlem pop bat ki khlem jingduna khmat jong. Kata ka long ka buram ka bakrau ka bangiyo pynïeng lingba U Jesus Christ. Hagri ka sngi nga kwa fin kan mau. Papimdei ki nongshun ki jong U Blei. Pidei ki khun ki jong U Blei. La ting khun ya pi lingba U Jesus Christ. Pidon ka jingadei ka bajan baru Blei hadu kata-kata. U Blei ulong na kaliang ka jong pi. U Blei umlong persya ya pi. U Blei ula pediang ya pi. Namar ba pilanget haga jingkenya ka U Jesus Christ ula ay halor jong ka dingpna. Wat sya ba U soitan un pensngaw pi. Ba filong jengai na U Blei. Wat sya ba U soitan un pensngaw ya pi. Ba U Blei umdan ringkat bat pi. Hynrei hakini kesngi ka bamenta. Lingba U Jesus Christ. Ngidon ia ka jing sohsyiem. Ba om tang bala penyopat hangi ia ka jingedei ka ba badu Blei. Minta ngidon ia ka jing sohsyiem. Ngidon ia ka jing kermen. Ngidon ia ka jing Blei. Badak ni ka jing sohsyiem. Onang yai pen keladur susu yangi.
kumbala pelong yengi ki jing thao ki batamai. Te to blei ka jing sok hagri ka sngi ulong rengkat bat pi baro shisngi bat wat nong klet U Blei U je pi kumba pilong. Amen.